hato ka isi ka barim mensua hato ka don em ka jing bamsap la ka mang tengka hato ka don em ka baki ai pathar terding lesen hato ka don em ka jing di jakaputa kata kadai ka jing kwa ka jonga nakaliang ka jonga ngakwa bantip bat hakecu kepor kalong ka jingkentu ka jonga ya kene ka isi ka batmai kaba lailam kemat da ka VPP hapo cash ADC tinga kwa ba kini ki isi ki batmai hapo cash ADC ngakwa bakin ti benya bakin kli benya bakin wat jingtip benya ya ka isi ka barim hapo cash ADC bat ka kata hato ka isi ka barim mensua hato ka don em ka jing bamsap la ka mang tengka hato ka don em ka baki ai pathar terding lesen hato ka don em ka jing di jakaputa kata kadai ka jing kwa ka jonga bat ngam sem ong direct hang ne Henry ka bangakwa kalong ni kum ki briu ki ba tungkam tungjam yapi kibala ayapi haka bor ban yalam ya ke isi hapo cash ADC Henry gidon ga hok bantip la kale daki sansnam drusnam la kale daki phosnam kata kale ka jingkwa ka jonga bantip tinga kentugun pam bat nga kwaru ya kale ka isi ka bat thmai kan keli jingkeli bat kan wat benya halor kita ki nongrim ki ba manga nga kren ha kale ka por ka bamanta hato ka donem kum kata kajing ai terding lesan pathar kajing bamtu bam klop ya ka hok kajing upai ba nangta kajing klun nangta kajing ai recommend bit ya ki jaka puta hato ka donem kum kata nakalang kajunga ngakwa bantip nangeskam ba nakaliang jong gani ka isi ka batmai kan le yak eke ka jing donkam namta jongi upai ba namar ba haka isi ka mensua kamda shai ba ngimda yo ba kata ka jishai ha ka ban yade bat kata te menta haka ka isi ka batmai balalam kemat da ka VP ki babu jingkeli ya ka VPP mana ka minit mana ka kenta kinong bu jingkeli ya ka VPP te haki por mensua baki don na kabor kimle ai bat kim kerni ai menta ka VP kala yo ban lam kemat hapo cash edisi ki briu ki ba kli jingkeli ru ki jing ki kli mo hoi ngam persya ya kata ka jingkeli ki kadai ka hok ka juki ka ki ha batip tang ka weng kwa nong ba ngakwa ba nakaliang juga isi ka bat thmai manta hapo cash edisi kadai ban tuat benya hato don em kum ka jing bomsap don em kum ka jing ai terding lesen kelumar don em ka jing don em ka jing pensya ban san laki san ki jong ki isi ki barim lah ka kendeu ka siap ban di ya ki mender ya ka kendeu ka siap ka badon hapo jong kani ka jela ka jigi lada don syakum kita lada philap syakum kita ngakwa ba nagalyang ka junga ngakwa ba pin penimadan ngakwa ba pin seimadan namar ba kadi ka hok ka jingi pai ba bangi don kam batip om don mano banla ban sonsar don bor hapo jongani ka jela ka jungi ngim kwa bat mano bat secar don bor ngi kwa ngim kwa bat mano bat kalong ka jikai namta ka pateng ka kun kti ki jungi ki kun kti jungi namta ka jiksnu henri kwa ba nginyo ka jikai namta ka bha ka banyat namta ka lasa la kisngi ngimdei ban telep ek meow ngimdei ban len ngimdei ban ri ya ka jinsha ngiap ba ka jinsha hi ngiap ban tip kum ki briu ki ba imlang salang kum ka imlang ka salang ka sensar ka kadar hapo jong gani ka jala ka jungi
Namar ba, namar baleng akan kumta Henry nagalyang juga mga wan ban lorni mga wan ban penrem ban penro yo no Henry kadika hok ka juga ka bangakwa ban tip ti tangkane ki video ka juga hakane ka por ka bamta lada pis ngode ye ka video ka jingker ka juga por pa sebab ban ai ban ya ka like bat ya ka share ka jompi ti kulai shibun